to the eternal road. Ha kane ka por nga kwah ban kren ïa kane ka jingkren shaphang ka encounter ne ka jingïashem ka jong phi bad U Trai. Phi la shem ne em ïa U Trai? Bad phi sngewthuh ne em ba U Trai u don? Ba phin sngewthuh ïa U Trai, ym dei namar jong ki pastor, ne namar ha kata ka kynhun ka balang kaba phi phi don. Hynrei phi sngewthuh ba U Jisu u don namar phi la ïashem da lade marmet hi keiñ. Bad ha ka jinglong samla kane ka dei kaba donkam, bad ka dei kaei kaei kaban sngewthuh, ngan ong ïa phi. Namar teng teng ngi ïohi ïa U Trai ha ka jingim jong kiwei, hynrei ngim ïohi ha ka jingim jong lade. Ngan ai ruh ka jingphla shaphang ka jong nga. Phi tip, nga leit ban pule hapoh ka Bible school khlem da la kylla ba mut. Nga pass ïa ki exam. U Blei um long shisha bad nga. Ki briew pyrkhat baroh ba nga, nga la tip bha ïa ka ktien jong U Blei namar nga pass bha. Ngam tip ei ei shaphang jong U Blei. Hynrei ka dei kata ka miet 28 tarik jong u bnai November snem 2000 ba U Trai u wan ban kren. Bad nga sngewthuh U Trai u long ba shisha. Bad nga ruh ha kata ka por kum u samla nga ong, ka jingngeit Blei ka long tang ba long emotion jong ki briew. Hynrei ym dei shisha ba U Blei u don. Nga la leit ban duwai, ngan ong ïa phi, ha ki mazar, ha ki mandir, ngan ong ïa phi, ha gurudwara nga la leit ban wad ïa U Blei, nga la leit sha ki jingïaseng ban wad ïa U Blei. Ngam shem. Hynrei nga shem ïa U Blei ha kata ka 28 tarik ba U Jisu u wan ban ïakren bad nga. Bad kata ruh ka dei haba nga la ai ïa ka kyrteng ka jong nga, namar ha ka 28 tarik mynstep 10 baje kan don ka jingpynbaptis, bad ha ka 27 tarik November nga la ai ïa ka kyrteng ka jong nga ba ngan ïoh ïa ka jingpynbaptis. Kata ruh kam, nga don ha kata ka por sha poh Bangalore, nga ong ngan leit sha ka jingpynbaptis. Namar nga ruh nga kwah eh ban ïoh ban shim bynta na kata ka miet ka jong U Trai, hynrei i mei jong nga i ju ong beit, wat nym shim ko khun ïa ka miet ka jong U Trai haduh mem pat shym la dep ïa ka jingpynbaptis um. Bad nga, nga kwah eh ban bam. Nga leit. Bad haba nga leit ban shu thoh ïa ka kyrteng ban kohnguh ïa i mei ba i ong ïa ka jingpynbaptis khlem da shem ïa U Trai. Ngan ong ïa phi, ha kata ka step jong ka 28 tarik, U Trai u wan. Bad u ong, ka bha lada me me dang lehkai. Bad nga ong ïa phi, nga da ïohsngew ba U Trai u kren kumba nga kren ma nga ïa phi. Ha kata ka kamra ngi ïathiah hynriew ngut, kiwei ki ïohthiah beit, hynrei nga da sngewthuh ba U Trai u kren ïa nga. Ngam ong ïa phi ka jingkren ha mynsiem, hynrei ngan ong ïa phi ka long ba i kren para briew. Ngam ïohi ïa U Trai, hynrei nga ïohsngew ïa kata ka sur bad nga kylla kaba mut. U Trai u ong ïa nga, ka bha me dang lehkai ma me ïa nga, lada nga nga lehkai ïa me kan jia aïu. Phi tip, ngam pat ju tip ïa kata ban ïeng shñiuh na ki kti, ne ba ong goosebump ha ktien phareng ne ba kumta mo. Ngam ju tip ïa kata, hynrei ha kata ka sngi nga da sngewthuh, ka da don kata ka jingkhynñiuh, nga da sngewthuh ïa ka presence ka jong U Blei. Bad kata haduh mynta ka bat ïa nga. Haba u Soitan u wan ban pynshoi, ngan ong ïa phi, kata ka jingjia mynta la jia kumba 22 snem mynshuwa. Hynrei haduh mynta ka ïai pynkynmaw ïa nga ba U Blei u don. Bad kata ka ai bor ïa nga ba ngan ym leh pop. Namar nga sngewthuh ba U Blei u don ha kata ka jaka. Bad naduh kata ka por ngam long shuh ba shu pyni ïa ka dur bula shabar. Nga don hapoh Bible school, nga pyni ïa baroh ba nga tip bha ïa ka ktien. Hynrei nga tip shapoh ba U Blei um long shisha bad nga. U Trai, u Nongpynim jong nga, U Jisu Khrist um long shisha bad nga. Bad ha kata ka sngi ngan ong ïa phi, nga sngewthuh ha kata ka step. Ngan ong ïa phi, nga kynmaw haba nga don hangta ka jaka pule. Ngam tip katno ngut na phi phi la ïohsngew shaphang une u nongkren ju wan bha hapoh Shillong, khamtam hapoh ki 90s, u poi bha mynta ruh, ki don ki shisnem ar snem mynshuwa u la poi. Bad u kyrteng u Brother S R Manohar. Nga kynmaw por ba nga don shatei u ju wan ban hikai shaphang Holy Spirit. Nga pat ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ngam tip shaphang Mynsiem Bakhuid. Te u ong ba phi lada phim pat ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, shu duwai ha ka mynsiem, hynrei kita ki ban duwai, leit to duwai. Bad barabor nga ju ïohsngew, nga ju ïeng ha kata ka line, nga kynmaw ba ki ju ïa duwai beit ha u thylliej. Hynrei ha kata ka sngi ka dei kata ba un wan, u ong ha kata ka sngi, mynta ka sngi ngan interpret ïa kaei kaba phi phi duwai ha u thylliej. Phi na kynmaw haba phi don ha ka jaka pule barabor phi don la ka jong ki group ba phin shong. Mo, bad ki paralok, nga kynmaw ba nga ïeng lang bad kita ki paralok kiba ju duwai thylliej beit. Hynrei ha kata ka sngi ba uta u nongkren u ong ngan interpret ïa kaei kaba phi phi duwai. Ïoh kam dei ka jingduwai sha U Blei, ïoh ka dei ka jingduwai sha u ksuid. Phi tip ha kata ka sngi haba nga man ka por nga dei tang ma nga ba silent. Ha kata ka row ba ju shong ma ngi, dei tang ma nga ba silent haba duwai thylliej, kine baroh ki duwai thylliej. Ha kata ka sngi em, nga sngap ba baroh ki long silent kum ma nga hi. Bad hangta ong, ai, kine kim ïa duwai. Kine ki ju duwai. Namar balei ha kata ka sngi ki la ïa tieng, namar ki sngewthuh hapoh ka mynsiem jong ki ba bunsien ki shu pyni ïa kiwei da lade kim pat don ka jingïadei. Kynmaw, ngi don ruh ha ka jylla ba ka jinglong Khristan, ngan ong ïa phi, ka dei namar ka jingkha ha ka ïing Khristan, kam dei eh ka jingïashem bad U Trai. Bad dei namar kata nga wanrah ïa kane ka phang ïa phi ki samla ha kane ka jaka, bad phi baroh kiba don lang ha kane ka jaka, nga wanrah ïa kane ka phang ban shem ïa U Trai keiñ. Ba ngan buh ïa kane ka jingkylli, phi la shem ne em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Phi ïohsngew ne em ïa ka jingdon ryngkat ka jong u? Ne phi kren ïa ka jingkren jong kiwei ne? Lah ban ong phi, lada phi kren ïa ka jingkren jong kiwei, ngan ong ïa phi, ngan ong ïa phi, ha kano kano ka por ka long kaba suk bha ïa phi ba phin hap biang ha ka jingpynshoi, ba phin hap biang sha ka pyrthei. Namar balei? Phim pat shem ïa U Trai, lane phim pat encounter ïa U Trai marmet da lade. Bad shisien ba u briew u la encounter ïa U Trai da lade hi, ngan ong ïa phi, ka long kaba eh ïa uta u briew ban pynphai dien, namar u tip ba U Blei u don, bad U Blei u long uba shisha ha ka jingim ka jong ki. Bad kin ym lehraiñ la ki dei ban ïeng hangno, bad kin ym sngew ei ei la ki don marwei, namar ki ong ba U Blei u don bad ngi. Ngin ïa peit kaba nyngkong duh shaphang une u shakri jong U Blei uba kyrteng u Saul. Ka Baibl ka batai une u dei u Pharisi. Ha ka Kam Apostol phin shem shaphang une u Saul. Bad ka Baibl ka batai ka ong kumne shaphang u Saul ha ka lynnong kaba 8. Bad ïa kane ka dkhot la phiah marshiteng. Ka ong kumne, dkhot ba nyngkong: Te u Saul u la ïamynjur lem ïa ka jingpynïap ïa u. Ka dei hatai shiteng. Hadien kata ka ong, ha kata ka sngi te ka la jia ka jingpynshitom beiñ kaba khraw ïa ka balang. Ka da hap beit ha ka dkhot kaba nyngkong kane. Bad la phiah ïa kane ha ka ar bynta, sha ka jingpynïap bad kumjuh ruh sha ka jingpynshitom. Bad hangne uba kongsan u dei u Saul. U Saul u don bynta ha kaban pynïap ïa u Stephen. Bad u Saul u dei u Pharisi uba wan na ka jait Benjamin. La ot sher ïa u ha ki sngi kaba phra, u Hebru na ki Hebru, u ong ha ka Philippi, u da kren ïa kata ha ka shithi sha ki nong Philippi. Bad une u dei u Saul, namar ki Pharisi kim long ban pynïap. Kata kam dei ïa ki. Hynrei ki dei kine ki nongkynshoit pat ïa kiwei ïa kaban pynïap ïa u Stephen. Da lade u Saul u khlem don bynta, hynrei u kynshoit ïa kiwei bad u bat ïa ki jaiñ jong kiwei bad u mynjur ha ka jingpynïap. Ym tang kata, u da long ruh uba beh beiñ ïa ki Khristan. Namar balei? Um shu bud beit Khristan. Ki ïalap ma u um ïoh jingktah hangno hangno. Ma u um don ka jingïashem hangno hangno. Hynrei ka Baibl ka batai ba une u juh u Saul ha ka lynnong kaba 9, u la ïoh ïa kane ka bynta ba un leit sha Damaskus. U la pan hi da ka lade da kata ka shithi ba un leit sha Damaskus, ba un ïoh leh beiñ ïa kita ki Khristan kiba nangta, ba un ïoh wan tan ïa ki. Ha kane ka por kim pat khot Khristan, ki ong ba ïa ki briew jong ka lynti. Ka pat mih ka kyrteng Khristan hangne. Bad u ong ngan leit ban tan, bad phi tip u da shitrhem bha na ka bynta kata ka niam kaba u don, kata ka dei ka Judaism lane kata ka niam Testament kaba rim. U da shitrhem bha na ka bynta kata. Bad phi tip haba u ïoh ïa kaban leh beiñ em, u da kmen eh ïa kata. Bad u da pan, u ong balei phi tip u shitrhem na bynta ka niam kata kata em, ba um sngew ei ei lada hap pynjaw snam jong ki briew na ka bynta ka niam ka jong u keiñ. U don haduh kata. Um ngeit ba u Jisu u dei uei, um don kata kaei kaei ruh. U ong kine ki dei ki nongpynkulmar bad ki nongïalam wir noh ïa ki briew sha kiwei pat ki bynta. Bad u dei u Saul, ka Baibl ka ong u la leit hi da lade. U la leit hi da lade ban ring mraw. Kum u Pharisi u don bun bah ki kam. Bad u dei ruh u briew uba stad namar u la dei uba ïoh ïa ka jinghikai da u nonghikai uba khraw ha kato ka por, uba kyrteng u Gamaliel. U la dei ma u uba la ïoh na uta. Bad u dei u briew ba shemphang bha, hynrei dei namar kata um lah ban pdiang ba u Jisu u dei ba shisha. Dei kata phi da don ha ki jingpule, phi da peit kito ki khynnah kiba stad, phi da kren shaphang U Blei, phi da kren shaphang ka jingim mynsiem, kine peit ïa phi kin ong beit, phi wan na kawei pat ka pyrthei ne? Phin shem ïa kata ko ki samla, phi don ha ki college, phi da sngewlong, lada phi hangne phi sngew ka rhem, haba phi da poi hangta, haba phi ïakren bad ki, kin ong beit, phi kren ïa kaei kane? Kata ruh ki dei ki Khristan. Namar balei? Na ka bynta ka jong ki, ki shitrhem na bynta ka niam. Dei namar kata, une u juh u Paul u kren, haba u la kylla Paul u kren ïa kata na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 2 u ong, namar nga phla shaphang jong ki ba ki don ka jingsngew shitrhem na ka bynta U Blei, hynrei ym katkum ka jingtip. Ki don ïa ka jingshem rhem, hynrei kim don ïa ka jingtip U Blei namar kim pat ïashem ïa U Blei. Nga buh ïa kane ka jingkylli, phi la ïashem ne em ïa uta U Blei? Ne ngi shu shit rhem ne? Haba ngi shit rhem, ngan ong ïa phi, ngi sngew ba ngi leh kaba dei biang eh. Ngi sngew ngi leh ïa kaba dei biang eh. Ba bun bah kiba shit rhem na ka bynta, lada phi khot, ngan ong ïa phi, pat tip ïa U Blei, hynrei phi khot na ka bynta ka kam ka jong U Blei em. Ki sngew haba ki trei, ki rah ïa ka shuki, ki da niat bha, ki da leh khuid bha, ki sngew haba ngi da leh kumne U Blei un map ïa ka pop jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, hynrei kita pat kiba shem ïa U Trai ha lade em, kaba ïapher ka jingim jong ki. Bad ka Baibl ka batai hangne ba une u Saul kaba u dang leit shata, ka Baibl ka batai ha kata ka por ba u dang leit. Phin shem ïa kane ha Kam Apostol lynnong ba 22, dkhot ba 6 haduh 16, nangta Kam Apostol 26, dkhot ba 12 haduh 18. U ai ïa kane ka jingphla haba u ïeng ha khmat jongno jongno ba kumno u ïashem ïa U Jisu. Kata ka dei ka jingkylli bakhraw, ngi ïashem kumno ïa U Jisu? Nga lah ban ong ïa phi, ki briew ki lah ban kylla kaba mut haba ïohsngew ka jingïalap. Lada kim shem hi da lade ïa U Trai em, hadien ar sngi ki lah ban phai dien noh. Bad ka Baibl ka batai hangne ha ka lynnong kaba 9. Te katba u dang leit, ka la jia ba u la poi hajan Damaskus, bad kyndit kyndit la tyngshaiñ lep sawdong ïa u ka jingshai na bneng. Kynmaw, kane ka kyntien ka ong ïa u. Ïa no? Ïa u. Ïa u Saul. Nangta ngin ïa pule shuh shuh. Te u la kyllon khram ha khyndew bad u la ïohsngew ïa ka ktien kaba ong ha u, A Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? U te u la ong, Me long uei, A Trai? Te u la ong, Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ. Ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa u dieng tyndung. Haba u la khynñiuh bad u la sngew maïan, u la ong, A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Ynda kumta U Trai u la ong, To ïeng, khie leit ruh shapoh kata ka shnong, te yn sa ïathuh ha me aïu kaba dei ïa me ban leh. Te ki rangbah kiba la ïaleit jingleit ryngkat bad u ki la ïeng khlem nang kren, ki da ïohsngew ïa ka jingsawa, hynrei kim da ïohi ïano ïano ruh. Kynmaw, u Saul hangne u ïohsngew ïa kaei ba U Trai u kren. Hynrei kita kiwei kim sngewthuh sngewthaw, ki ïohsngew tang ka jingsawa, kim tip sawa aïu kata. Bad kumta ter ter. Nga ong ïa phi, lada phi shem ïa U Trai, kam mut ba kita para marjan jong phi ruh ki ïohsngew kajuh ba phi ïohsngew. Kaei kaba phi ïohsngew dei tang ma phi hi. Kaei kaba phi ïakren dei tang ma phi hi. Kum ha kata ka miet nga don hynriew ngut, hynrei ba kren nga ïohsngew tang ma nga hi. Nga kylli step, me shem ïohsngew ei da miet, ki ong eh. Kaei ma kata da miet na. Namar ki kham ïohsngew. Phi tip, lymda U Trai u long marmet bad phi, U Trai un ym lah ban dei U Trai jong baroh jong ka jingim jong phi. Baroh kaba mut ha ka kam, ha ki longïing ki longsem jong phi. Bun sien nga ong ïa phi, kata ka khynnah ka pynkynmaw ïa nga, nga ong ïa phi ba ong ba ka ong, nga ngam ngeit ba God is real. Nga shu leh lut baroh. Bad ka dei ka khynnah ba don ha ka prisonership. Ka ong nga leh namar i pa i mei, hynrei ngam pat shem da lade, ngam pat encounter da lade, mynta tang shi taïew ka ai jingphla. Nga la ïohi kata nangta, bad ha ka jinglong samla jong ka, nga sngew ka tip bha ïa U Trai. Bad phi tip kane ka pyni ka jingshisha shuh shuh ruh ïa nga ruh, lada phi ïohi hapoh ki jingïaseng ha kito ki por phin ong beit, te une shit rhem. Ba nga kum u samla nga la wad ïa U Blei, ngan ong ïa phi, nga la leit sha gurdwara, ngan ong ïa phi, nga la leit sha ki masjid, ngan ong ïa phi, ban wad ïa U Blei. Ngam ong masjid, hynrei ka mazar nga la leit te laban. Nga la poi shapoh Madep Khola, ngan ong ïa phi, ban wad ïa uta U Blei. Ngam shem haduh kata ka miet 28, ne ha ka step 28 tarik, ban ong Trai, me long shisha. Bad ka dei kata ba mynta la 22 snem kaba bat ïa nga. Ngam nud ban leh pyrshah. Kam dei namar katno nga tip ïa ka ktien, hynrei namar ba nga la shem ïa uta uba dei u ktien. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phim pat encounter ïa lade bad uta U Trai. Dei kata u Paul u ong shuh shuh ruh ha ka 2 Korinth lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 haduh kaba 4, u da kren shai ïa kane, bad teng teng ka long kaba eh ban pynshai ïa kiwei ïa kane ka bynta. Dei kata u Paul hangne phin da kren, u da ong kumne: Nga ithuh ïa u briew ha U Khrist palat 14 snem mynta. La u don ha ka met ngam tip, ne ym ha ka met ngam tip. Shisha ka dei. Lada phi kylli ïa nga shisha, nga ong ngam tip u kren kumno, hynrei nga ïohsngew pat. Bad ngam artatien ïa kata kaba nga ïohsngew. Bad phi da phi pule u Paul u batai shuh shuh, phi la kyntu ki lynnong mynne nga ong phi lada phi peit lynnong ba 26 Kam Apostol phin da ïohi ba u Paul u batai u ong kita kiwei ki shu ïohi tang ka jingshai. Namar u sngewthuh ba kita kiwei kim shem, lada nga lyngngoh ban ong mynne ki leit lang ba bun hynrei U Trai u shem tang ïa u Saul. Balei pat ïa kita kiwei ki sipai um ïoh lang? Nga kwah ban ong ïa phi, lah ba phi don bad baroh hynrei U Trai ïoh ktah tang ïa phi ne. Kata ka dei ka encounter kaba ngi hap ban sngewthuh, ngan ong ïa phi. Lada ïohi ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, peit ki briew kin ong kumno, ka ktien ka jong U Trai ka ong na poh Zechariah, kine peit hangne ka por. Kumne u ong U Trai ki paid, ha kito ki sngi kan jia ba 10 ngut ki briew na ki ktien baroh ki jaitbynriew kin ïa bat keiñ na ki rmiang ka jaiñ jong uta uba long u Jiw. Kin ïa ong, ngin ïa leit ryngkat bad phi, naba ngi la ïohsngew U Blei u don lem bad phi. U Blei u don lem bad phi. Phi tip lada U Blei u don bad ngi, ngi ïashem ïa uta U Blei, ki briew kin wan bat ïa ngi. Phin ïohi ba ki briew kin ong, nga ïohi kaei re kaei kaba ngam ïohi ha kiwei. Nga ïohi ha phi. Balei? Bad phin ong phi, phin ym duwai namar ba kiwei ki ong ban duwai. Phin ym pule ka Baibl namar la ju ïohsngew ba phi dei kam ban pule Baibl. Hynrei shisien ba phi shem ïa U Trai, ym donkam ban batai ïa ka kamram. Phi la tip hi da lade kaei ka kamram jong nga. Ym donkam ban kyntu ong ïa leit jingïaseng. Hynrei phi ong nga la kmen ba ka don ka jingïaseng. Namar phi la ïashem ïa U Trai. Haba shisien ngi ïashem ïa U Trai, ngan ong ïa phi, ka jingim em ka da kylla bak la bak. Ka Baibl ka ong na 1 Korinth 14 dkhot kaba 24, 25 ka ong kumne. Hynrei lada baroh ki da ïathuhlypa, bad u da wan hapoh ruh uno uno ruh u bymngeit lane u bymnang, la pynkynduh ïa u da baroh, la bishar ïa u da baroh. Kumta te la pynpaw ïa kiei kiei ruh kiba rieh ka dohnud jong u. Kumta ruh da kaba dem khrup un mane ïa U Blei. U da phla ba U Blei u long ba shisha hapdeng jong phi. Phi tip, haba ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei em, ki briew ki dei ban ïohi. Phi tip ka jingïaseng em, ki briew lada ki wan sha ka jingïaseng, lada kim ïohi ba U Blei u don em, kin samthiah. Lada ki tip ba U Blei u don em, u wan ban ïakynduh ïa ki marmet. Ka Baibl ka ong ne ïathuhlypa, ka mon da ka lyngba ka jingkren ne lyngba ba duwai ïa uta u briew. Haba ka wan, un ong shisha U Blei u don. Ka dei kata ha ka jingim jong ngi ba ngin sngewthuh ba hato U Blei u don em. Ki don ki briew ki ong ka long kaba eh ban sngewthuh ba ngin lah ban ïashem ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Phi tip u dei u juh U Blei uba ïakren bad u Moses, ba u dei u juh U Blei uba ïakren bad nga bad ma phi. Ka Baibl ka ong ha ka Exodus lynnong ba 33 dkhot ba 11, u Moses u ïakren bad U Blei kumno? To ngin ïa peit ha kane ka por. Te U Trai u la ïakren markhmat bad u Moses kumba u briew u ju ïakren bad la u lok. Ka Baibl ka ong U Trai u ïakren kumno bad u Moses? Ha? U Trai u ïakren bad phi kumta? Phi lah ban ong em, u dei u Moses te, ngi te ym dei te Moses. Te ngi te ngim dei te, hynrei ngan ong ïa phi. Ngan batai phi Moses dei mano. U Moses dei nongpynïap briew, phi lah pynïap briew phi? Ha? Moses u pynïap briew. U Moses uba phet. U Moses uba artatien. Hynrei U Blei u ïakren kumno bad u? Markhmat. Te balei um lah ban ïakren bad nga bad phi ruh? Kata dei ka jingkylli bakhraw. Ne dei ma ngi ne, ka dohnud jong ngi ka eh haduh katta katta ba ngim kwah ban sngap. Balei U Blei um lah ban ïakren bad ngi? Don ba kylli ong pastor, phi shu ong ba U Blei u kren, ngam ïohsngew te pastor, nga ruh ka don lang bad phi. Kumno U Blei un kren ïa phi hana? Batai lem. Ngam lah ban batai ïa kata. Hei tang kawei nga sngewthuh. Ba U Blei u ïakren bad ngi iwei pa iwei. U lah ban ïakren bad phi. U lah ban ïashem ïa phi. Te kata ka Baibl ka ong to wad te phin sa shem. Wad te. Phi la wad mo haduh katta. Ngi duwai 1 minit ngi pyrkhat ba U Blei dei wan, wow. Manifest. Wan. Nga ong ïa phi. Peit ha kane ka jaka. U don uwei pat u nongbud jong u Moses uba kyrteng u Joshua. Ha kajuh ka dkhot ka jia aïu? Kumba u briew u ju ïakren bad la u lok, te u la leit phai noh pat sha kata ka dara. Hynrei u shakri jong u, u Joshua u khun u Nun, u samla, um shym la kynriah shuh na kata ka tabernacle. Na kaei? Na ka tabernacle. Pyrkhat une u dei u nongbud Moses. Haba u Moses u la leit, u la dei ban leit noh, u ong em, ngan ym leit. Ngan shong ha ka tabernacle. Ha ka tabernacle don lai tylli ki bynta. Ka phyllaw, ka jaka kaba kyntang, bad ka jaka kaba kyntang na kaba kyntang tam. Ha phyllaw ki ju wanrah ïa ka jingkñia. Ha ka jaka ba kyntang ki jutang ïa ka jingïohi, ha kaba kyntang, na kiba kyntang tam ki wanrah ïa ka snam ban synreit ïa ka synduk jutang. Bad lada nga wanrah ha ka jingim jong nga bad jong phi, ka thew aïu kata? Ka phyllaw ka thew beit ka jaka kaba haei ba U Khrist u la ïap noh na bynta jong nga bad jong phi. Ka batai shaphang ka jingkñia. U Khrist u la long kata ka jingkñia na bynta jong nga bad jong phi. Haba U Khrist u la shah kñia na bynta jong ngi, em, u plie ïa ngi ba ngin rung sha kata ka jaka ba thang ïa kata ka jingïohi, ne ba thang ïa kata ka jingshai ha kata ka jaka. Namar jong U Khrist ngi wan sha ka jingshai. Bad haba ngi wan ha ka jingshai, ngi wan ruh ban shem ïa U Trai ha ka jaka kaba kyntang na kaba kyntang tam. Dei namar kata haba U Jisu la sahnarphna, ka Baibl ka ong, kata ka jingkah la kad, ngan ong ïa phi. Haba ka wan kata ka jingkhynñiuh, ka la kad kata ka jingkah, ba uwei pa uwei u briew um donkam shuh ban leit sha U Blei lyngba ki pastor ne lyngba jongno jongno, ki lah ban leit hi da lade. Amen. Nga ong ïa phi, hangne u Joshua u sngewthuh kum u samla. U ong kane ka don ka jingïapher. Bad ki khun Israel baroh ki ïohi ba u Moses haba u da rung ha ka tabernacle, ki ïohi ba U Blei u wan ïakren. Ki pat ki leh kumno phi tip? Ki ïarieh, ki itynnad ban ïohi ba U Blei u ïakren bad u Moses. Kim kwah ma ki ban ïakren bad U Blei. Jingshisha u kwah ban ïakren bad baroh ki khun Israel. Dei ma ki ki ong ngim kwah ban ïakren. Ngi kwah ba me men wan kren ha ngi. Phi tip ba bun sien na ngi, ngim kwah ba U Blei un wan kren ïa ngi direct. Ngi kwah ba U Blei un kren ïa ngi lyngba kiwei. Ko samla, ïoh ïa U Trai ha kane ka rta. Bad ngan ong phi, shirta jingim phin ym leh pop. Shuwa ba phin shim ïa u sikret phi la tip ba U Blei u don. Phin ym nud shuh ban shim. Shuwa ban shim ïa ka khoini phi la tip U Blei u don. Shuwa ba phin don mo ka jingïaieit bad u samla phin dang ban ri khuid namar phi tip ba U Blei u don. Nga tip ba U Blei u don, phin ym nud te ban leh pop. Phin ym nud ban leh kano kano, phi tip, ym dei mano mano ba lah ban bat ïa phi. Dei tang kata ka encounter ba phi bad U Trai. Bad shisien ba phi bad U Trai, phi lah ban don bad 100 ngut ki nongdih, phi la jong phin ym dih namar phi tip ba U Blei u long ba shisha. Kane ka kiad kam dei kaba shisha. Nga kren ïa phi namar ba nga la ïaid lyngba mynshuwa kita. Nga la ïaid lyngba, ngan ong phi, nga la shem ïa U Trai ha u snem 2000. Bad hadien kata nga leit sha ki jingpule, ki college ïa. Nga lah ban ri khuid ïa lade ban ong ba ngan ym poi sha kine ki jingbam jingdih ïa ka daw balei. Nga tip ba U Trai u don. Ngan ym leh shongshit namar balei. Namar balei nga la encounter ïa uta U Trai ha kata ka step jong ka 28 tarik. Ba lada ngim sngewthuh ïa kata, bad phi tip u Joshua, namar ba u sngewthuh ba kane dei ka jaka kaba u Moses u ïashem bad u ong, nga bha ba nga don ha kane ka jaka ban ba nga don ha kiwei pat ka jaka. Ngan ong ïa phi kum ki samla em, lada phi sngewthuh haei ba U Trai u don em, te shong hangta. Amen. Wat ym khih noh na kata. U Joshua u khlem khih shuh na ka tabernacle. Balei la jied ïa u Joshua ban long u nongïalam? Jingshisha u dei u Kaleb, u kham rangbah na u Joshua. U dei ma u jingshisha. Hynrei balei U Blei u jied ïa u Joshua? Ka daw ba u Joshua u shong syndon bad U Blei haba u ïohi na u Moses. Kynmaw ïa kane kawei, wat long nongbud briew, bud ïa U Trai. Peit ba une u briew pat u ïoh ïa U Trai kumno, bad sngewthuh hangta kein. Amen. Nga ong phi ha kine ki sngi, nga ong phi ka dei kaba ma tam eh. Ngi kylla long nongbud jong uno uno u pastor. Ba nga ong phi hangne hapoh Potternet ngim kwah phin long nongbud jong ngi. Ngi kwah ba phin long nongbud jong U Trai. Amen. Ngi kwah ban pyni ïa phi ba U Trai u long uba shisha ha ka jingim jong phi. Bad to shem ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Shisien don iwei i ong, Pastor, shisha nga kwah ban shem, nga ngan duwai ba U Trai phin shem. Nga duwai khlem shem ha kata ka sngi, hadien shi taïew. Ha kata ka miet ba i shong ban duwai, i pat da duwai bha, i duwai ban thiah. I ong nga khlem ïoh thiah baroh shi miet. Ka don ka ding kaba par, Pastor, ngam sngewthuh kata ka ding. Ong nga, ta kan Trai la wan shem ïa phi. Oh, kumta ma U Trai u long. Nga kwah ba ngam tip phin ïashem la la ka jong. Kumno ba nga ïashem U Trai kam mut ba phi phin ïashem kumjuh. Hynrei phi phin ïashem. Ka Baibl ka batai shaphang une uwei u samla, ngan ong ïa phi. Ha ka rta kaba 22 snem u la don ïa ka balang, ngan ong phi. U sharai ïa ka balang kaba 20,000 tam. Bad uta u dei u Timothi. Bad ka Baibl ka batai shaphang jong u, u Paul u ong kumne ïa u Timothi, u da kren ïa kane ka bynta bad u ong. Ha ka 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ha ka dkhot ba 15 u ong. Bad ba nang man dang khyllung, me la tip ïa kita ki jingthoh bakhuid kiba lah ban pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit kaba ha U Khrist Jisu. U Paul u thoh shaphang u Timothi, u ong, naduh me dang khyllung te me la don ha kata ka jingthoh. Phi tip mynta ban shem ïa U Trai ngi shem ha kaei? Ha ka ktien. U Jisu u ong, da uno uno ba ïohi ïa nga, u la ïohi ïa u Kpa. Uno uno ba ïohi ïa nga. Bad u Jisu, ka Baibl ka ong, Gospel Ïoannis u dei ka ktien. Haba shisien ma ngi ngi ïoh ïa kane ka ktien, ban ong Trai nga kwah ban shem kane ka ktien, ka long shisha, phin da ïohi de kata, ka long shisha ka jingim jong phi. Hynrei ba bun sien ma ngi ngim shem ïa kata ha ka jingim jong ngi, namar balei? Ngi teng teng ngi la shu long emotional ban shakri ïa U Blei. Hynrei ym dei. Ym dei kata kaba ngi la encounter ïa U Blei. Phi lah ban shad haba phi wan sha seng samla. Ngam tip phi ïa shad ne em ha ïing. Phi lah ban duwai ban jaw einmut einmat hadien sha seng samla. Ngam tip ha ïing phi jaw ne em. Phi lah ban duwai phi kyllon. Ngam tip ha ïing phi da duwai phi kyllon ne em. Nga ong ïa phi, kaei kaba phi leh ha kaba rieh, yn paw ha kaba paw. Hynrei bun sien ngi ngi leh, ngi paw tang haba paw, haba rieh ym paw ïa kata. Namar balei? Dei namar kata bun sien ngi ong, pastor, duwai lem, katba bun palat ka jingpynshoi. Ngam donkam ban duwai ïa phi ha ka jingpynshoi. Lada phi encounter ïa U Blei, phi la tip kumno ban phet na ka jingpynshoi. U Joseph u khlem ong por ba ka ïohkynduh ïa ka tnga jong Potiphar, ap, ngan da duwai shuwa. Pyrkhat Joseph lada duwai jia ïa u, la shah bat bor. Lada u Joseph u duwai, u leh kumno? Phet. Phi tip, samla, ngan ym kylli phi don jingpynshoi ne em. Bun palat de em. Bad phi pyrkhat tang ka jinglong samla bun jingpynshoi. Kat dang rangbah lei dang pynshoi shuh shuh. Phi tip ki da la kham rangbah lei em kham pynshoi shuh shuh. Wat lada phi kwah ban im janai, katba im janai ruh don jingpynshoi, peit ne. Nga mynnin nga dang hikai kata hapoh Bible study. Nga mynshuwa, phi tip, nga pyrkhat u Job te u dei ba tipsngi tam briew hapoh Bible. Dei ne em? U Job dei ne em ba tipsngi tam? Ha? Um tipsngi ra? Shisha sa. Nga mynshuwa nga pyrkhat nga ïoh ba u Job ba janai. Hynrei mar shen pule ka lynnong kaba 31 dkhot ba nyngkong. Kumno ngan leit khmih ïano? U Job la don khun katno ngut? Pule ïa lynnong ba nyngkong, u dang peit ïano? Ha? Ka ong miet, da ka ktien phareng ong dam. U peit ïano? Mano ba peit? U Job ba dang samla, nai la tymmen une. Ha? La tymmen da phi, dang peit ïano pat? Khamtam ba ong hangto miet mynne. Kynmaw ki nongtrei ïing barabor shibun da ki samla, ym dei phim khot ki tymmen ba nongtrei ïing. Namar kim lah trei hi re. Ma u tharai, shu dei ka juk mynta dang pule kot khubor. Ui, ti di di, ti di di. Bad ym don ba tip ba u leh pop ruh. Phi la ai ban tip, ba peit, don ba peit ïa phi, ki peit kumno? Ha? Ti di di. Ui di di di. Sngewthuh em? Hynrei U Blei u ïohi bad u sngewthuh u Job u kylla kaba mut nangne. U ong nga la teh jutang ba ngan ym peit kynthei samla shuh. Phi ong ma phi ki samla ba bun jingpynshoi mynta. Phin da la kot sha ki kyrta jong nga, ne ki kyrta kiba kham rangbah hangne phin sa ong. Aha. Mynta lei ka jingïapynshoi ka kham palat. Phi ïoh em? Long kumne, la ka jong ka level, la ka jong ka jingpynshoi. Ka jingpynshoi phin ym lait. Ban jop ïa ka jingpynshoi ka dei ba phi sngewthuh ba U Blei u don bad phi. Bad ong kumno ngan leh pop ïa U Blei. Kumno ngan leh shad kita ki jingrwai jong ka pyrthei, jong ka pyrthei, ba nga tip ba U Blei u don bad nga. Haba nga don ha ka college, ne nga don ha ka jaka pule, ki don kito ki mo, ki weeks, ki don la ka jong em. Ki don em. Teng teng namar ba ngi kem sngewthuh, ngan ong ïa phi, ïa U Blei. Nga la ïohi ki juh ki nongtem, kin tem na ka bynta ka pyrthei, kin tem na ka bynta U Blei ruh. Kin shad sha ka pyrthei ruh, kin shad sha U Blei ruh. Phi tip balei kita ki dei ki briew? Nga ong phi, ki don ka jingshitrhem na bynta U Blei. Kim pat don jingïakynduh bad U Blei. Kim pat don ïa u. Ban ong U Blei u long shisha. U Blei u long shisha. Phi tip, shisien phi don tu ka jingïakynduh. Lah ba baroh ki leh pop, phi la jong phin ong ba nga da lei lei ngan ym leh. Namar nga tip ba U Blei u long ba shisha. U Blei u long ïa u ba shisha. Phin ym treh, phin long kum u Joshua. U Joshua namar u la ïashem ïa U Blei ha ka tabernacle, ngan ong ïa phi. Um nud ban leh pop. Wat lada kita ki 10 ngut ki wanrah ïa ka khubor kaba sniew. Ma u te u wanrah beit ka khubor babha namar u tip ba U Blei u long ba shisha. Ba lada U Blei u long ba shisha ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ruh, nga kwah ban ong ïa phi, phin lah ban ong kumba ong u Paul ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 3, to phin ïa peit lem bad nga, dkhot ba 4. Ym kumta em, hynrei to ai ba yn ñiew ïa U Blei uba shisha, ïa u briew baroh u long uba lamler. Ong kumno u Paul? Ai ba U Blei u long ba shisha, u briew u long ba lamler. Lada phi la encounter ïa U Blei, ngan ong ïa phi ha ka jingim jong phi, kumba u Paul u encounter ha lynti Damascus. Ngam tip phi, phi lah ban encounter hangno, ngam tip. Lah phi don hapoh college. Ngam kren ïa ka revival ba wan khih mynsiem, nga kren ba phin sngewthuh shisha ba U Blei u don. Nga la kynduh kita ki ha u snem 2006 kiba ong U Blei u ong ïa nga kumta, kumta, kumta. Mynta haba nga ïakynduh ha ka kti da ka secret, ngan ong ïa phi, ki kthar kwai shaphang. Ki leit jingïaseng man ka sngi U Blei. Ngam ngeit ba la ïakynduh ïa U Blei namar nga tip shisien la ïakynduh ïa U Blei ym nud shuh ban leh pop. La kiwei ki ïeit baroh. Ngan ong ïa phi, phin ym nud. Teng teng ngan ong ïa phi, ki don ki briew kham ïeit ïa ka samla ne ïa u samla ban ïa U Blei. U Blei um lah ban donkam ïa phi. Nga kren ïa ka jingshisha. Namar balei? Shisien phi la encounter ïa U Blei, em, U Blei u long ba shisha bad U Blei u la tip lypa ban leh na ka bynta jong phi ïa kiei kiei baroh. Amen. Hynrei bunsien namar ba ngim pat encounter ïa U Blei shuh shuh, rhem lang. Oh, hooid, ngin ïaleh lang, ngin ïaleh lang. Peit bha. Lada phi ïakut ha kaba kynjah doh, em, kan pra beit. Phin ym sngewthuh ba nga donkam ban kit khlieh. Nga kynmaw, mynshuwa ngan ong ïa phi, ïa nga ki ai nga ban ngan long u nongïalam ha ka seng samla. Oh, ngan long nongïalam, nga la sngewbang bha, nga pyrkhat ban long nongïalam seng samla ka dei kaei kaei ka privilege ne kaei kaei kata. Nga leit sha kata ka jingïaseng samla, kata ka sngi wan saw ngut, nga kren. Next sngi Blei don jingïaseng biang, nga kren. Bentley, ym don ba wan seng samla. Ha kata ka por ngan leh kumno, nga dei nongïalam. Phi tip, nga la ïalap ha ki Bentley ar lai taïew. Ïalap kumba don jingïaseng samla beit hi. Nga sdang hi jingïaseng, nga lum jingainguh hi, nga thep jingainguh tang ma nga marwei hi, nga kren, bad nga kren shiteng kynta, ym dei ba kren 5 minit ruh. Balei? Nga tip ba U Blei u don. Nga tip ba U Blei u don. Kam pher lada ïohi ka Bentley, ïohi ïa U Blei, ym dei ban ïohi ïa ka Ben. Amen. Wat kren namar phi ïohi ba bun briew. Kren namar phi ïohi ïa U Trai. Bad haba phi la shem ïa U Trai ha ka jingim jong phi, em, kata kan dei kaei kaei, ngan ong ïa phi, em, kaba pynkylla ïa phi nadong shadong. Kaba pynkylla, ngan ong ïa phi, ïa ka jingim ka jong phi. Phim donkam ba ki briew kin da ktien, teng teng ki briew ki ong, em, ba kata ki phin ïa debate. Nga shu ong teng teng ki briew debate pat shem ïa U Trai. Shem ïa U Trai ne phi la klet na ka debate, phi nang ba U Trai u dei ba shisha, shu kohnguh beit. Dei kata myntoi ba phi shu leit ïasaid ba ka jingpynbaptis kata kata. Lada kita ki briew ba ïasaid ong, Trai, shem ma me ïa u. Peit la kylla hi. Shisien la shem ïa U Trai, la ïasngewsih sur Trai, ym da la dei la leit pynbaptis hi, phim donkam ban ong. U nang mynta, mynta ngam don por ban ap lashai ruh. Namar u la shem ba U Trai u long ba shisha. Kata ka dei ka jingkylli, nga la shem ne em ïa kata? Nga la shem ne em? Phi tip, shisien phi shem ïa U Trai ha ka jingim jong phi, phin ym sngew lano lano ba phi long marwei. Phin ym ong lano lano ba nga sngewthylli. Phin ym sngew lano lano ba nong, ni, ngam sngewthuh phi, ka jingim jong nga ka long kumno. Phi tip, nga shu ong ki don ba wan phah duwai phah syllok, nga sngewtynnat ïa ki syllok. Namar kum ïa kita U Blei u la khot ïa ngi. Haba kren shisha pat em, shisien phi la ïoh ïa U Trai, kam ju don ka por ba phi thylli. Phin ym leit phah duwai ba nang, nga sngew long marwei. Nga shu ong, lada ym lah ban shakri haba marwei em, phim lah shakri da la ïashong ruh. Phin ym ong, ni pastor, ka long kumto mynsiem jong nga mynta ka sngi, nga sngew ba U Trai lashai. Shisien phi la encounter ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, ngan ong ïa phi, phin sngewthuh ba U Trai u don. Ka don kawei ka khynnah samla hapoh ka skul ka jong ka, ka shong klas 10. Ki dei sa ban ïaleh matric. Ki la pynlong ïa ka farewell hapoh skul, ka la leit ha kata ka skul farewell ïa kumta ter ter. Bad janmiet kita ki paralok baroh ki la ong, ngin ïa don ïa ka jing get together ban ïa bam lang. Ka ong to. La dep farewell ïa hapoh skul, ka la leit sha kata ka jaka. Bad baroh paralok, ngan ong ïa phi, ki la ïasei ïa kata ka jingdih ban ïa dih lang. Ki ong ngin ïa dih. La ai ïa ka, ka ong em, ngan leit phai noh. Ka mynsiem jong ka kam shah, bad kata ka jaka hei ba ki ïa pynlong ïa kata ka jingïakynduh lang ka long ka lynti kaba kynjah, bad ka ïing kaba kham kynjah na kaba marjan ïing baroh. Bad ka ïing jong ka nangta ka hap ban jngai. Bad ka namar ba ka la ïakut ban sa wan phai bad kita ki paralok ha ïing, ka la ïa pan jingbit ba ki kmie ki kpa ruh ki shah hi. Namar ki leit para paralok, ong ba kin ïaleh kmen. Namar hadien kane kin ïaleh matric, kin ym ïakynduh shuh la ka jong ka jingïapule. Ki shah. Bad ka la shong hangta namar ka ïohi baroh ba ïadih ka, ka ong ba ka sngewthuh ba U Blei u don. U Blei um shah ïa ka. Ka ong ba mynsiem jong ka, mih noh na kane ka jaka. Hynrei kan mih marwei kumno, ka dum shabar. Kan leit kumno nangta namar ka long ka lynti kaba kynjah. Kan leit kumno. Ka wan kata ha ka jingmut jong ka. Ka mynsiem ka ong mih noh, ka jingmut jong ka ka ong kan leit kumno. Namar lada ka shong sah hangta ka peit ïa ki paralok ki la ïadih lut. Bad ki ïa tyrwa, shi ïa tyrwa ïa ka. Bad nga ngeit phi ki khynnah samla, nga kren, phi tip nga kren, nga kren jingïaseng samla, namar ngam lah ban kren jingïaseng rangbah, kin ym sngewthuh phi, phi sngewthuh bha ko ki phi ki samla. Ha ka jingpule phi don, ha ka sngi kaba kut ki shah ïaleh kumno. La phi don ki college week ne phi don ha ki skul, ki leh aïu phi tip bha ïa kata. Bad phi lah ban shem bha ïa kata teng teng. Bad teng teng ma phi ruh, ha phi ruh ka don ka ong, ka mynsiem ka ong khie mih noh, hynrei kawei ka bynta ka ong shong shuwa, bad phi tip da la shong ka lah ban ïalam ïa phi sha kano ka bynta. Bad kata ka khynnah ha kata ka sngi ka ong ba ban ïashong ka long kaba eh palat namar balei, ka ïohi ha kita ki paralok kaba nyngkong duh. Ki ïaleit shapoh kata ka farewell hapoh skul ki da riam don burom. Hynrei haba ki poi ha kata ka jaka ka riam jong ki ka la kylla lut. Ka wan da kajuh ka riam, ka ong balei phi ïaleh kumne, ki ong che pha wan party kumne. Shah pynbieit. Ka marwei ka tip ba U Trai u don ka, ha ka marwei kam lah ban shong ha kata ka jaka. Ka sngew lynga haba ka sngap ïa ki jingrwai, ka ïohi. Ka la ïma haba ka shong hangta, hynrei ka mynsiem ka ong mih noh nangne. Ka jingmut jingpyrkhat ka ong pynleit kumno marwei nangne. Pynleit kumno marwei nangne. Lada pha leit ïoh jia ei ei kaba sniew bad kumta ter ter. Hynrei ka pynkohnguh ïa kata ka sur kaba U Trai u kren ïa ka namar ka la ju ïohsngew bha ïa kata ka sur naduh ka por jinglong khynnah jong ka, naduh ka shong klas 5, klas 6, ka la aiti ïa lade ha U Trai. Ka mih, ka mih. Ka ïaid, ka ïaid. Ba kumno re kumno ka poi sha ïing. Kam tip ka jia, kmie ong kumno phi la poi kloi sha ïing ki paralok. Kam don ban buh ei, ka ong em, ka khlem ïathuh ïano ïano namar kam long ban ïathuh ïano ïano ruh. Ka sngap. Hynrei kum lashai bna ba shah kem ki khynnah ba la ïadih buaid. Bad ka shnong ka tian bishar ïa ki. Namar balei ki la leh kulmar ha kata ka jaka. Ki sngew jaka kynjah ka leh kulmar ha ka dih buaid. Bad la ki la shah khot ki kmie ki kpa em. Bad ha kata ka por ka shu ong beit, ainguh ïa me A Trai, nga pynkohnguh, nga khlem sngap ïa kaei ba ka jingmut jong nga ka ong ban ïaid kumno marwei. Phi tip shisien phi la encounter ïa U Blei, phi kloi ban ïeh wat ïa ki paralok ki jong phi, phi ïeh katno ruh. Lada balei, phi tip U Blei u long uba shisha, u briew baroh u long lamler. Bad ka ong ainguh namar ka ong lada nga to si lada nga shong ki kem nga ruh ngan don lang hangta. Bad ka ïing jong nga yn shah pynlehrain. Peit bha, kane mynta ha jylla jong ngi ruh ka jia bha kumta. Ka jia bha kumta. Phi tip balei? Ki dei ki khun Khristan suda. Ki dei ki khun Khristan khlem da don encounter bad U Khrist pat. Ki khlem shah shem ïa U Trai ha ka jingim jong ki marmet. Phi da kren ngan ong ïa phi. Ki don ïa ka Bible verse hynrei kim tip ka mut aïu kata. Dei namar kata baroh ngi ïa lah ïa kane ka dkhot kaba ong kumne na ka Salm 34. Ka dkhot kaba 8. A to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Bun sien trai ïoh ngi la ju pule lyndet ïa kane ka dkhot. Hynrei da lade ngim pat ju mad ïa U Trai. Da lade ngim pat ju ïohi ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Bad da lade ngi artatien tip Trai me don shisha ne em. Lada ngi shaniah shisha ba U Trai u dei ba shisha ha ka jingim jong ngi em, ka kjat jong ngi kan ym khih phaloh sha ka diang bad sha ka mon. Kan ym ïaid ngan ong phi shisngi bad U Blei bad shisngi bad ka pyrthei namar phi ong U Blei u long ba shisha. Bad U Blei u long shisha bad kita kiba kwah ban ïaid shisha bad u. U Blei um dei emotion ngan ong ïa phi. U Blei um dei kata ban ong shisngi u kiew bad shisngi u hiar na ka jingim jong phi. U Blei u long shisha beit bad phi. Bad U Blei u ong nga ïashem. Hynrei ïoh ma ngi ne ba bun sien ngim ïashem ne bad u. Ka daw balei ngim ïashem? Namar ngim pat ju kwah ïa uta U Blei. Ngi wad ïa U Blei tang ha ka jingkmen. Shu pyrkhat ma phi lada phi don tang marwei. Bad ki 20 ngut phi don kita ki paralok ki bym tip bad U Blei. Ki ong ïa ngin ïa leit kai sha Goa. Bad phi tip kin leh aïu sha Goa, phi don marwei. Ki ong ngin siew lut ka jinglut jingsep baroh nadong shadong. Ha kata ka por phin leh kumno? Phin ong hooid ne em? Namar phi tip ngan don bad. Dei kata u Paul u da ong. U da ong, u bahok u don jingïadei aïu bad u bymhok. Kata ka dei ka jingïapher bak la bak, phi tip nga ong phi ka lynti ban ïaid bad U Trai ka dei ka lynti marwei. Ym dei baroh. Ym dei baroh ban ong ïa leit jingïaseng kin ïaleit lut. Shu mut lada ym don ba leit jingïaseng phi phin leit ne em? Nga kwah ban buh ïa kane ha ka jingim ka jong phi. Namar kum u Paul, phi tip u mut leit sha Damascus. Kita baroh ki shipai ki ïeh noh ïa u ha Damascus bad ki leit phai noh namar u la matlah. U kloi ban matlah na ka bynta jong U Trai bad u kloi ban ïasnoh noh bad u Ananias u bym nang bym stad kum ma u. U kloi ban pynrit noh ïa lade hapoh jong u. Ban leit ban ïoh ïa ka jingpynbaptis hapoh ka um ka long ka jingibit na ka bynta ki Jiw, namar ki Jiw kim ju leh ïa kata, namar kaei kaei ba ki leh ka long beit sha ka temple bad ka long kaba itynnad haba peit ha ki briew. Hynrei ban poi ïa ka jingshakri na kata ban leit sha ka um bad ban shakri lyngba ba rieh, ba tang hapdeng ki khyndiat ngut, ym dei shuh hapdeng ki paidbah, kata kam dei ïa ki Jiw. Haba phi shem bad U Trai em phin kulmar, ngan ong ïa phi, nga sngewthuh ba nga la ïaid lyngba ka rta ki jong phi, ba kiei kiba nga la ïaid lyngba em. Nga tip, ong phi, kam dei kaba suk ban ha ka jinglong samla ban ong em ïa kata, dei beit tang kata kaba nga kynmaw beit ba U Trai ha kata ka miet u la kren ïa nga bad nga ïohsngew ka sur ka jong u kein. Bad kumba kren u briew ïa nga. Bad kata ka bat haduh mynta. Bad nga kwah ban ong phi, ha ka kan sa poi ka por ba kaei kaei kan ym lah ban bat ïa phi. Kan dei kaei kaba phi la shem bad U Trai. Dei namar kata ba phi la shem ïa U Trai em, phim nud ban leh beiñ ïa kiwei, phin ym mut sniew ïano ïano, phin ym pyni ïa ka dur bula tang kaba shabar ba nga ïaroh ïa U Blei, napoh napoh, thoh shithi samla, ba wan jingïaseng samla ne ba leh kumta kumta, phin leh ïa kata. Bad kane ka dei kawei, ngan ong phi, kum ki pastor ngim kwah ba kane ka jingïaseng samla kan poi ha kaban ïalang samla. Ngi kwah ba phin ïoh ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Lada phi ïakynduh, phi poi ka jingïathoh, ngin da kmen eh, hynrei ngim kwah pat ïa kata ba kan long kum kita ki chit chat hangne. Haba phi ïakren, phim donkam, ngan ong ïa phi, phim donkam ban ïa ai ka phone number ïano re ïano, ne ïa ki ei ei, ne ki email address, phim donkam te ban ai ïano, phi donkam tang ïa U Trai te. Amen. Hynrei kynmaw ba nga la ïakynduh kita ki paralok ruh ha kata ka por kiba ïa shakri lang, ki pyni kumba shakri bha ïa U Trai. Ong ïa phi, nga dei ba sahdien duh, ba shong shadien duh, ngam nang ei ei te kumba nang kita ki baroh. Ha kata ka por lei ngam kren, nga dei tang u nongsar. Tang u nongsar, nga tip ma nga kita kiwei baroh ki khmot baroh kine. Hynrei da peit mynta pat U Trai pynkylla te kita kiei kiei. Ka daw balei? Nga long hok bad U Blei. Namar nga sngewthuh ba U Blei u long hok bad nga. Kynmaw tang ïa kata, namar phi tip, lano u Soitan u pynbakla noh em, ym tip. Hynrei ka dei tang kata, lada phi tip ba U Blei u long shisha, ban ong, phin ong beit Soitan, me mem dei ba shisha. Phin ym ïaid da kata ka emotion jong phi, kynmaw ba phin ym ïaid ïa ki jingsngew jong phi ban ong, ni mynta ka sngi ngam kwah duwai. Ka don ka por phi da khie mynstep phim kwah ban duwai. Ka don, em don kata ka por? Ka thait ïa ban duwai. Mar syn pule Baibl ïa, sa ham thiah ba ka long em. Hada phi tip ba U Trai u long shisha em, ka sa ham thiah, chat ka sa ham thiah. U Trai u long ba shisha. Um donkam ban khot ïa phi ong wan duwai ba phin da buh teng ïa ka ban wan duwai. Namar phi ong nga bang ban duwai namar nga tip U Blei u long ba shisha. Bad mar syn khap ruh khmat phi ïohi beit ba ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka don bad phi. Nga kwah ban, wat nym shakri ïa U Blei da ka emotion jong phi kum ki samla. Shakri ïa u da ka dohnud baroh keiñ. Ban ong Trai me don shisha. Nga tip me ïohi ïa nga. Namar me la pynkylla ïa nga. Ngam tip ha kane ka jaka ïoh phi la ju don ha kane ka jaka ba la ju ïohsngew, ïoh don ha kane ka jaka. Phi ong ngam pat ju ïohsngew pastor ïa kum kata ba U Blei u lah ban wan ban kren ïa ngi. Hynrei nga ong phi U Blei u long ba shisha, u kwah ban ïakren bad phi. Phi hap ban sngap ïa u. Bad u Soitan un ong barabor ïa kane ba phi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Kata ka dei ka sur jong phi. Kata ka dei ka sur jong phi. U la don u shakri jong U Blei, u Elijah, ngan pynkut lyngba kane ka nuksa ba ngan ai shaphang ka jong u ha ka lynnong kaba 19, kawei syiem phin shem. Une u Elijah ba U Blei u la pyndonkam radbah ïa u, ngan ong ïa phi. Ba ka Baibl ka batai u theh da ka um, hynrei ka ding ka meh. U theh da ka um, ka ding ka meh. Haba u ai ïa kata ka jingkñia. Une u dei uta u Elijah. Ba ka Baibl ka ong haba u duwai. Ha shithi jong u Jakob ka batai ba u long u briew kum ma nga bad ma phi. Hynrei haba u duwai ka bneng ka sangeh ïa ka ban slap lai snem shiteng. Bad haba u duwai ka slap ka wan. Une u briew ngan ong ïa phi, Ka poi ka por ngan ong ïa phi ba u sngew ba U Blei um dei uba shisha. Bad u duwai ïa kane ka jingduwai, A Blei, pynïap noh ïa nga. Ha uwei u syiem lynnong ba 19 phin shem ïa kata. U duwai, u dei u shakri jong U Blei, u poi ha ka depression haduh katta, ban ong, A Blei, pynïap noh ïa nga. U dei u nongïathuhlypa. Une u briew u ong, pynïap noh ïa nga. Namar phi tip, une u Elijah u dei u nong Gilead. Bad ha kato ka por ki nong Gilead em kim dei ki briew kiba nang bastad ne ki briew kiba bha. Um wan na ka shnong ba sngewthuh ba mih ki shakri ki jong U Blei. Gilead ki dei kita ki briew kiba shah kyntait, ki nong Gilead da ong. Hynrei U Blei u jied ïa u. U khot ïa u, U Blei u treikam lyngba jong u. Hynrei une u juh u briew, ka Baibl ka batai u la thait haduh katta katta em, u duwai ban ong, pynïap noh ïa nga. Kan sa poi ka por ngan ong phi ko ki samla, ngam tip ma phi phi dang samla ruh kano sien, haba i mei ïa phi i ma, ïoh phi la ju ong ba ong, bha ba nga ïap noh, ba i ma i palat i mei katne. Ne ka jingïakynduh, ka jingeh ba phi ong, phi khot ba, ka jingïap wan noh ha nga. Ngan ym ong rah kti katno ngut na phi phi la ju ong, bha ba ngan ïap. Hynrei nga tip ba bun na phi phi la ju ong ïa kata. Dei tang ka jingïeit jong U Blei phi don hangne. Namar don ki jingduwai ba U Blei um ju sngap. Amen. Ba ka Baibl ka batai hangne, une ruh u duwai, ai, ïap noh. Are Trai wan kynduh ïa u, u leh kumno phi tip, U Trai u ïohi. Phi tip, shu ong ma nga shu don ba ong, pastor nga don depression, ngan leh kumno, nga shu ong bam ja. Namar ka Baibl ka batai hangne, u Elijah hangne u don depression, U Blei u ong, khie ma, bam ja, dih um. Nangta thiah noh. Phim ngeit ïa nga, pule nangta ka dkhot kaba 7, lynnong ba 19. U angel jong U Blei u kyrsiew, Elijah, bam ka ja, dih um, thiah. Lada phi ong nga don depression, leh tang kata. Kaei leh aïu? Bam ja, dih um, thiah noh. Nga tip phin ym ïoh thiah. U Elijah u pyrshang ka thiah. Kyrsiew ba, khie ma, bam ja, dih um, thiah. Shai long ne em da la bam ja than sam thiah. Peit ïa une u angel jong U Blei pynbam ïa u haduh da kdang kata, thiah me mynta. Bad u ïoh thiah. Ngan lynti jong me 40 sngi, u la pynbam kdang, ong ïaid me 40 sngi mynta. La ïaid 40 sngi u la poi ha kata ka krem. Bad U Trai u ong ïa u Elijah, nga lyngngoh ba U Trai u ong ïa u Elijah, me leh aïu hangne? U Trai u phah, bad U Trai u kylli, me leh aïu hangne? Ym phi tip balei me poi ne 40 sngi? Namar me da ong nga don da depression, ngam sngewthuh, me pan jingïap. Bad u tieng ïa ka kynthei. Tieng ïa no? Ngan kren kawei, ngan batai ïa phi. Ki samla ki kham ngeit bha ïa ka bor jingdum ban ïa ka bor jong U Blei. Dei kata, phi plie kot khubor, wat to page ba lai, batai ïa u ïa nga mynta sngi, nga kha sngi ïa u. Nga dei Cancer, nga dei Taurus, nga dei ïa u. Bad ngeit bha, bad ta dei samla. Dei kata kane samla ong dih bha ne kynja me ban dup start. Ki ïa dih beit puk puk ban dup start. Hynrei ki kylla long bieit man ki da kren beit, alei, alei, alei. Ha? Ki ong dih ne tyrrat ïa ban long kumta. Mani mynta don uwei long video. Correct. Tip kata? Nga ong duwei uta nga pat tip mynta ruh. Ki leh lut namar balei? Leh une dih une, une dung une long start. Long start sino khmat la rong ba shapoh. La kylla, la shu leh beit kumne da ïaid bun sien. Phi tip em shi khot ïa u to? Peit khynnah samla tip bha. Awi, ka issue samla bad ki long kmie kam ïahap, bad ki long kpa kam ïahap. Phi tip, ki ngeit bha ïa kita ki bor, dei kata ki kloi wut wut. Hano phi ki kloi wut wut ban poi kata. Dang mane ksuid ruh bun mano. Samla. Namar balei, ki sngewthuh beit ba ka don ka bor, ki kwah ïa kato ka bor ta, ki kwah ban tip ïa kato ka bor. Bad phi tip mano pyndonkam bakla ïa ki samla pat? Ki riew rangbah. Sngewthuh em, hynrei samla sa start bha dei ne em dei? Nga dei ba start duh. Dei em? Hynrei phim tip ba mano pyndonkam ïa phi katba mon. Dei kata phi la ju i Prime Minister samla. Modi ji katno? Eh? U kren ïong India, u ïong ïa phi, u shñiuh ïong rum dan shu ra khlieh. Phin sngewthuh ïa kine kiei kiei baroh, phi tip samla em, ka dei kata ka por em. Dei kata ka Bible, bang tu sing ma kren phi. Ko samla, wat ïa u nongthaw jong me, ha por dang long samla ta. Phi tip balei ïa u? Haba phi sien phi ïoh ïa U Trai, naduh ka por dang samla, ym don lah pynbieit ïa phi. Amen. Bad phi sngewthuh ba ka bor jong U Blei ka don. Bad une u Elijah em, sngewthuh shu ta ka jingim la jong u ong, ba nga ïap hangta bad u poi sha kata ka krem ne, poi sha krem. Phi tip lada phi don depression ne em, phin poi beit ha kamra la jong, phim kwah ban mih shuh na kamra shabar. Lada phim ngeit ïa nga, peit ïa kiba hap depression. Kin poi beit ïa kata ka jaka. Bad hangta phi leit sha u psychiatrist, psychiatrist u ong yes. Phi dih kane ka dawai. Phi leh ïa kata, ym don jubab. Namar ka jubab jong kata don tang hapoh Bible. Ba phin ithuh noh ïa lade. Hangne ba U Trai u ong me leh aïu hangne? Nga leh aïu hangne? Um tip, bad phi tip ka Bible ka ong, U Blei u wan ha u lyngba ki jingkhynñiuh jumai, lyngba ki lyer kiba jur ba jur. Nangta phi tip kum samla em ngi kwah ïa kata. Nga kwah ban buh jingkylli phi. Shi mut phi dei Jisu. Shi mut phi dei Jisu. Phi la shah kren beiñ palat. Mynba halor diengphna phi don ki long beit. Lada me dei shisha U Trai. Ma, ong kumno, hiar, long ta em. Ym dei tang kata, para ba ïap lang ruh. Lada me dei me sha Jisu, pynim ïa lade, pynim ïa nga ruh. La shah challenge. Hadien lai sngi phi mih pat, ïano phin leit kynduh nyngkong duh? Ha? Ïano phin leit kynduh nyngkong duh? Ha? Ïano phin leit? Hale kynduh sha kito ki briew re ba kren beiñ. Oi! I am here, I am back. La ong re tharai. La ong ne ym ong ne? Ong samla phim kwah da kumta. Ha? Samla ym kwah da kata, ite la kren beiñ ïa nga, ite ngan ïoh em. Ite hi. Teng teng don shynrang ba shah reject kynthei te. Wut wut leit gym ïa pynheh ksah dien ar snem leit ïeng khnang. Ba kato ka kynthei kan bynnud. Pha la ïeh ïa nga, peit ïoh mynta nongdih. Pha ïeh ïa nga. Ta dei jinglong samla, dei re kata. Ko shynrang, dei re kata. Eh? Shi long kata ta kata. Namar balei kwah ban leit phai ban pyni peit ma nga. Te dei Jisu lem no, Jisu samla tymmen ne por u ïap. Samla. Shu pyrkhat dei phi Jisu phi lem no. Phim leit dei tu ba kren beiñ nyngkong dei. Pha la kren beiñ ïa nga. Peit, I am back. I am back. Na jingïap nga la mih pat. Dei re. Nga ong u Jisu hadien ba la mih pat balei um pynbna shuh un ïeng sha jrong. Hey, I am back. Baroh Israel la kylla ba mut. U leh kumta. U leh aïu? Wan kynduh sha nyngkong ïa kane ka briew kaba wan wad ïa u Jisu dang step. Mary Magdala. Wan wat ktah ïa nga. Wat bakar kam ithuh. Me dei U Trai. Kam ithuh. Wan kynduh shuwa. Don ba ong namar ba ka dei ka tnga jong u Jisu, dei kata u Jisu wan kynduh nyngkong. Phi tip ïa kata? Ki don ba hikai ïa kata. U Jisu um don tnga. Namar ba kane ka wad ïa U Trai, dei kata U Trai u hap ban ïashem ïa ka. Namar kane kam treh ban mih nangta na kper. Hei ba la tep ïa u Jisu, haduh ka pat ïohi ïa u Jisu. Lada phi duwai ban ong Trai, haduh ngam pat sngewthuh ngan ym khih, phin da ïohi ba U Trai u don ha phi. Phi duwai 1 minit, phi pyrkhat U Blei un wan reveal noh ïa lade ha phi pat. Da lei lei ruh em. U Blei um tad dor haduh kata. Dei namar kata teng teng u shem ïa ngi haba ngi la don palat ha ka jingeh, u sa shem namar hato ka por ngim don ei shuh ban leh. A Blei. A Blei. Blei u ong nga don kein nangne. Nga pyrkhat dei nga u Jisu em, nga te tharai nga la leit kynduh sha uto Pilat, me la thad kti em to sien. Ka lok me ka la ong nai shon nai shah. Me pat mem sngap ktien ka, phi tip dei tang une u briew hapoh Baibl u dei tang u Pilat uba khlem sngap ïa ka ktien jong ka lok. Pule hapoh Baibl baroh. Phi tip dei tang u Pilat uba khlem sngap ïa ka ktien jong no ka lok. Dei namar kata u thet kti noh. Dei tang u, la mynta phin da peit u Abraham phi, u kpa jingngeit, u ngeit, u ngeit ïa. To ong ka lok. Ha? U ngeit. Namar balei? Ong ba la ong ka lok. Peit kato ka nongshunem, ka ong, lok, pynshna seh ka ïing namar une u ïoh lai sha te pynshna beit. Phin da ïohi baroh, dei tang u Pilat ba khlem kohnguh. Namar u dei u Rom. U Rom ki ong kham eh dohnud. Um sngap. Dei na kata u jynjar ma u, kulmar ma u hadien ong ba la mih pat u Jisu. U wan pynkhyndiuh sha nyngkong shuwa dei ïa kita. Hadien kata ïa kita ki arngut kiba dang don ha ka ban ïaid lynti, phin da pule Gospel Lukas. Bad kine ki dang kulmar kumno ta u Jisu la mih pat kumta, u wan ban ïashem ïa ki. Balei U Trai um ïashem beit direct ïa baroh, ban pyni beit, ban reveal ïa baroh, ban da ïeng beit. Ban ong peit nga la mih pat. Em. Bad ka Baibl ka ong tang kumba 500 ngut ki ïohi ïa U Trai. Hynrei lada 500 ngut ki pynkhih ïa ka pyrthei mynta haduh katne. Phi tip, lada U Trai u la pyni em, kata kam donkam ka jingngeit. Namar ba khlem pyni, donkam ïa ka jingngeit ban ïohi ïa u. Amen. Dei kata U Trai bad ma ngi u ïapher. Da dei ma ngi te tharai la leit beit. Uto ba ong lei, hiar me ah. Alei sha balei me ah, nga la wan. Hano em. Phi tip, U Blei u long shisha. Lada phi wad ïa u da ka dohnud jong phi baroh te phin shem. Ka Baibl ka ong to wad ïa U Trai katba u dang hajan. Ko samla, nga kwah ban ai mynsiem phi tang kawei. Wat nym long ba shakri ïa U Blei tang da ka jingsngew. Shakri ïa U Blei namar phi la shem ïa U Blei. Kane ka dei ka jingduwai ngan ong ïa phi, jong ngi ki shakri ki jong U Blei na kane ka jaka, ba iwei pa iwei na phi ki samla phin shem ïa U Blei. Bad shisien ba phi shem ïa U Blei, phin sngewthuh dei ka jingïashem jong phi bad U Trai kaba pynlong ïa phi shakri jong U Blei. Namar phi ong U Blei u long shisha te, ngam lah. Ngam lah ban kyrmen dien. Ngam lah ban die tad noh ïa kaei kaba U Trai u la ai ha nga. U Elijah ha kata ka sngi ba U Trai u kren ïa u da ka sur kaba jai jai. U da kren bad u sngewthuh, phin da pule lynnong kaba 19, wei syiem, u da sngewthuh ba U Blei u don. U Blei um don tang ba phi ïohi ïa ka miracle. U Blei u don ha iti i sur ba jai jai ban ïakren bad phi ha kato ka miet. Haba phi duwai, phi ïohsngew kata ka sur ban ong, ko khun. Ko khun, ïaid kumne. Me ïaid kumne. Wat leh ïa kane. Phi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ba phi sait lah i mei i pa, kata ka sur ka ong, kylli pan map. Namar ki dei i mei i pa jong phi. Kata ka sur ka ong, wat ïeng pyrshah ïa ki nonghikai. Kata ka sur ka ong, wat leit lang bad ki. Hangta phi ïohsngew te, hynrei ngi bunsien ngi ong, kata kam dei ka sur jong U Blei. Phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha man ka bynta. Ka dei namar ba ngim tip ba ka dei ka sur ka jong U Blei. Phi tip, U Blei u kren ïa ngi, ngi khlem sngewthuh. Hynrei ha ka khyllipmat phi la sdang ban sngewthuh ba U Blei u kren em, ka jingim jong phi ka la kylla bad phin ong, U Blei u don bad nga. U Blei u don bad nga. Ba ngi duwai ïa kane, ba ha kane ka miet, lada kam dei ha kane ka jaka kaba phi dang don ha ïing ba phi duwai, ne ha kano kano ka jaka phi don, phin shem ba U Trai u long uba shisha. Ba U Trai u long uba shisha. Namar balei? Lada ngi khlem shem ïa U Trai, ngan ong ïa phi, kam myntoi ïa phi. Tip, hadien kaba kata, u Paul u ong ïa u Timothy, wat nym ai ban don ban ïohbeiñ ne ba kren beiñ ïa ka jinglong samla jong me. Hynrei me shakri shitrhem lyngba ba buh nuksa ïa lade. U Timothy u la shem ïa U Trai. U khlem lehraiñ ha itei i rta ban ong, nga dang samla, nga dang katne ka rta. Namar ba la shem ïa U Trai. Phin da pule ha ka Baibl, nga ong phi, lada nga ai kane ka jrong bha. U Isaïah, namar ba u la shem ïa U Trai, u tip ba U Trai u long shisha, u khlem lehraiñ ban ïaid lyngkhuid 3 snem. Phin pule ïa kata ha ka Isaïah 20. U Isaïah u nongïathuhlypa jong U Blei, um lehraiñ ban ïeng lyngkhuid na ka bynta jong U Blei. Bad u batai, ong, ko Israel, kumba nga nga long lyngkhuid, phi la long lyngkhuid ha khmat ka jong U Blei namar ka pop ka jong phi. Lada phi la shem ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ngan ong ïa phi, ïa ka pyrthei em, phim donkam ban ong ba ngam duwai pastor ba ngan lait ïa ka pyrthei. Phi te phi la sngewthuh beit, ngam dei shuh jong kane ka pyrthei. Namar U Trai u dei bad nga. U Elijah phin da peit, hadien jong kane em, ka kylla ïa u haduh katta katta em, namar ba u la sngewthuh ïa U Trai. Ba U Trai u da wan shaw noh syndon ïa u da ka kali ding. Lada dei ha ka por mynta la ong beit UFO la wan shaw ïa u Elijah. Phi ong UFO mynta baroh. UFO la don lypa hapoh Baibl namar wan da kali ïa u, kali ding de. Ki da ïohi ïa kita ki kulai ba da wan ban shaw. Dei namar kata u Elisha u kloi ïa ka ban long duk, u kloi ban pan ïa ka sdie na kiwei pat, hynrei um treh ban shim ïa ka bymhok na ka kti ka jong u Naaman. Namar balei? U la shem ïa U Trai. Shisien la shem phi ïa U Trai, ngan ong ïa phi, phin ym treh shuh ban thok ïano ïano. Phin ym treh shuh ban bam klop nano nano. Phim treh shuh ban leh sniew ïano ïano. Bad phi la tip kaei ba nga dei ban leh. La phi don ha ka jaka pule, phi don hangno hangno, phi ong nga dei ba ngan im kumno, namar U Trai u la kren ïa nga. Amen.